U Bah Chaini Nartiang, uwei na ki rangbah uba la mynsaw ha ka jingset jong ki pulit ha Mukroh ha ka 20 tarik u bnai ba la dep, u la mih noh mynta ka sngi napoh Hospital NEIGRIHMS ryngkat ka jingsynran lang i kurim jong u ryngkat bad u Bah Salangki Dkhar, uwei na ki bahaïing jong u. U Bah Chaini uba la mynsaw da ka bynta jong u khmut ha kaba u kuli u la ksam lyngba jong u khmut jong u, u la leit da ka ambulance jong ka seng HYC Jaintia Hills District. Hynrei u Bah Chaini u la ïathuh ba wat la dang u leit phai noh sha ïing ruh u dang don hapdeng ka jingsyier, wat ban leit rep leit riang bad khamtam eh haba u leit marwei. Kane ka dei ba u la pynpaw haba kren bad u samla Bah Chaini Nartiang ma ba. La long no phi la khlaiñ bha mynta? Hai? La khlaiñ bha? Oh, khlaiñ. Katno sngi em hini? Oh, naduh 22 nei, 9 tarik, 22 tarik. Nei khyndai no? Ha. To kuli phi dei nano kuli? Nei. Na khmut? Ba khmat nei. Ba jan khmat nei khmut. Khmut to ka por phi siat phi don no, don na khmat? Ha? To ba siat pulit Assam phi don hangno, ha to paidbah? Arak paidbah. Nang ka ba de? Phet. Mare. Pule ni pat surok. Pat surok. Phi don khun katno ngut? Hynriew. Hynriew ngut khun. La heh. 28 snem ko heh. U rit? 5 snem. 5 snem. Ka phi bylla ïa u shnong Mukroh? Rep. Rep. Rep ïa u. Ba, sying surom mla, jak jak. Te mynta em phi hostel mano ba peit ka jaka rep? Hai? Ma don phi hostel mano ba peit jaka rep? Minister. Don phi sah phi hospital, hini hospital, mano ba peit jaka rep de? Peit ya. Peit. Khon u kynthai de. Kynthai baroh kai? Baroh kynthai. Heh jaka rep. Heh rep. Hamar no tang jaka rep. Ha khappud Assam. Ha. Thaw pop Meghalaya hi tang kam ka Assam ka. Thaw jaka rep Meghalaya. Por phi khlieh rep mynshuwa shait pyndik pulit Assam. Man ka por. Man ka por. Pyndik beit. Kba la pyndik, dei thang ding la pyndik, ka plang ïung la pyndik. Dei thang ding la pyndik. Thang ka ding mo. Ta pynjali phai mynta shnong dang sngewsih dang sngewtieng. Ha? Tieng mo. U Sangot u Pyrta u la ïoh ban ïakren ruh bad u Bah Salangki Dkhar, uwei na ki rangbah uba jyrap bha ïa ka shnong Mukroh bad uba la im la sah hapoh Mukroh naduh ba u dang khynnah. Ka long no ki jingïarap ba ïoh na ka jingphi ki lad jingïarap phi ai. Nyngkong nyngshap hi na ka liang jong ka hospital ka don ka jingïarap kaba long helpful. Te ki bai dawai, bai dashin, ki bai bam ka ïarap ïa ka sorkar. Te hynrei ka long kaba shem jingeh ba mynta ki hap phah ïa ngi ban leit check up. Te ka pisa phi lain ban leit ngi sngewthuh ba ngi mih na Mukroh ngi wan hangne NEIGRIHMS ngi hap shim wai kali kaba 4000, 5000. Te ka pisa ngim don. Te na ka liang jong ka government ruh nga la dep phone ïa u BDO mynne ki ong ba kin ai tang ka bai treatment hynrei ïa ka bai check up te kin ym lah. Te na ka liang jong ngi kum ba ïing namar phi hi baroh phi ïohi ba ka ïing jong ki shata sha shnong ka long kaba duk. Ki don ki khun san ngut, hynriew ngut, barit dang 5 snem. Te tang ine hi barit jong ngi ba pyndap pynbiang ka ïing ka sem. Te i Merit shu ap ki ïing, ap ïa ki khun ha ïing ki dang rit. Te ki ka bai bam ka bai dih ha ïing ha sem pyndap pynbiang pynsa baroh dei barit. Te mynta la long kumne la long shem shitom hi. Shitom hi. Namar ba ka ïing ruh phi ïohi hi. Ha shnong dei ka ïing kaba shu lype da ka dewbyrtha bad ka ïing masi. Ka shu tap tang dei tin stang kumte. Ki long kiba duk haduh katta katta. Nga la kumba ha ïing ha sem jong Merit nga dap da ka jingsngewsih ïa kane ka jingjia. Namar balei nga ong sngewsih namar ba kumba nga ïathuh mynshuwa ba naduh nga dang rit ma nga ruh ngi mad ïa kita ki jingjia. Nga mad ïa lade nga tip bha kaei kaba jia. Wat lada ki paidbah hi ki kynnoh ba ki dei ki smuggler, ki nongtuh ding. Hynrei nga uba mad ïa kine ki jingjia nga tip bha ïa kane. Te ngim sngew phylla ne ngim sngew ei ei ïa ki jingkynnoh jong ki paidbah, jingkynnoh jong ki pulit Assam, ki jingkynnoh jong ka government Assam baroh arliang ki government. Hynrei ngi tip ba kaei kaba la jia. Ym don daw da kumwei pat. Haduh dang rit ka dei kajuh ka daw haduh katu ka sngi. Kumba nga ong mynshuwa ha katu ka sngi ba nga don hangne, ka dei beit ka daw ba ka jingthombor, ka jingleh beiñ. Ka kwah beit ka sorkar ban khñiot ïa ka hok jong ngi hangtei. Te kawei kaba sngewsih eh ka long ba wat u local MLA jong ngi. Ngan kren bad kaba shai. Lada u sngewsih, lada u long kumno kumno ruh nga kren bad i jingshai. Ngam tieng, lada u phah kset ïa nga ngam tieng, namar ka hok jong ki paidbah jong ngi ba shong border. Nga ruh uba mad ïa kine jingjia, nga ruh border. Nga hap kren ïa i jingshai. Kumba ong u local MLA jong ngi ba kato ka dei ka jaka kaba well known Meghalaya is not disputed area. Hynrei ngi kiba mad hangto kam dei kumta. Ka dei beit ka disputed area. Lada ym dei kumta kumno ka jia haduh ba dang rit ma nga haduh mynta nga don 34 snem. Kumno ngi mad shilynter ïa kine ki jingjia lada ym dei ka disputed area. Te ngi ïohi ba ha ka jingpynbeit put ka phase 2 jong ka government ruh kam khlem pynkynthup ïa ka Mukroh. Mukroh, ha, ya. Ngi sngewsih ïa kane. Namar ki kheiñ ïa ngi kumba nga ong mynshuwa ki kheiñ ïa ngi ki ruh thok kiba shong hapoh. Lada kim kheiñ ki ruh thok balei ka jia kane. Te ka sorkar Meghalaya hi ka long kaba tieng put, ka long kaba ym don responsibility, ka leh negligent pat ïa ngi kiba shong hangtei. Lada kam dei ba ka leh lyndet haba shilynter ngi kiba mad ïa kine ki jingjia, ym dei da kawei pat ka jingjia, ka dei ka jingjia ba ki knieh ïa ka jaka jong ngi. Te lada kam dei ba ka leh neglect ïa ngi balei kam kynthup ha ka Ha ka jingpynbeit put. Kawei mo, nga kylli phi ki, kumta kin ki dei phai sha shnong mo. Ba ïoh ma ka jaka rep da leit sha u Assam u pyndep man ka por. Phi ta kin dei phai mynta kin dang ïoh jingshai, kin ïoh jingshai, shai ki dei kin da leit, ki rep dang. Ngi ïa kata ïa mynta ngi artatien. Namar ba man ka por ngi shah ong ïa phi ba ngi shah pyndik bha. La dep kren ruh shisien. Wat lada ngi rah da ka wait ruh sha lyngkha ki knieh. Lada ngi lam ïa ki muid ki masi sha lyngkha ruh ki pyndik. Te mynta lei la jia kumne phi la sngewthuh hi kein ba ngin ym shngaiñ shuh. Te wat ïa kitu ki police kiba ki buh mynta hangtei ruh. Ngam thikna ba kin ai ka jingshngaiñ. Tang kano ïa tang ar platoon ki lah ban ïalam ban pahara ïa ngi sha lyngkha. Ban leit lum ïa u kba u khaw jong ngi. Te ka donkam kein ïa ki force kiba biang. Ki SF10 kiba la dep training SSG. Shano ki jah. Ki pyndonkam tang ïa ki. Ïa ngi border pat. Lada kumne nga ong ïa phi direct ïa ka sorkar. Ba ngim banse ngi hap wad ïa ki tiar. Ban ïada la ka jong ngin beh noh ïa ki pulit nangtai. Lada ha kane ka rukom. Ka jingleh neglect ka jong ki tang ha kaba jia kumne ki wan. Kawei ruh nga prem jur ïa u local MLA jong ngi ba nga ïohi ba u kren hapoh Shillong Mail. Ba u ong nga man ka por nga wan shatu. Hynrei tang ha katu ka sngi kaba jia u wan. U don. U shu katam ju wan. Um ju wan re. Lait noh ha ka por ba ki khot program ïa u, u wan tang itu i kynta ba u don program. Hynrei u la leit noh. Te lada u claim ba u wan man ka por, kato ka border police outpost jong ka Assam ba shna saba ka la dei ban ym don shuh hangto. Lada dei ba shisha ba u claim ba u wan man ka por. Te balei mynta ka don hangto. Ka dei tang ka jingsait ka jong u ba u pynbeit election nangta arka. Arka. To kawei me ine i bah mo i dei nongrep ki khun ki bun ki kynthei. Kita ki mar rep jong phi bad no ki dang sahkut sha jaka rep. Dang sahkut kuba u khaw na em jaka. Ate dep u lum na poi shi jong kata na. Lum. Sngi ar sngi poi. Mano ba pynlum tu kaba jong phi bad? Shuwa jia. Oh, shuwa ban jia katu. Sngi ar sngi dep lum kaba da jia wa. To mynta da dei ka por rep. Phi nud ne mane rep mynta ha jaka rep jong phi. Nud i phi, nud mi la li rep pat. Nud, ai rep pat. Chong hai chong pyrkhat ka chnong sa lum ka chnong la te nud hi la. Lum ka chnong la nud ra. Samen nud ra. Nud ra ma. Man ar ngut nud ra la. Te mynta kan ïarap ine ka compensation ka ai na ma government ine ma saw. Ka ai hi 50,000. Ka cheque, ka don hi ka cheque. 50,000. Chini Nartiang tang ne. Wat lada u Bah Chini u la ïoh ïa ka lad lane u la kmen ban leit phai noh sha ïing, hynrei ka lawei kaba dum ka ap na ka bynta jong u. Khamtam eh ïa ka jinglong jong ka shnong Mukroh, namar ba ka sorkar jylla kam shym la kynthup ïa kane ka shnong hapoh kata ka bynta ban ïakren pynbeit pud ha ka bynta kaba ar da kaba ong ba ka hap hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei ka jingleh jong ka Assam pat ha ka 22 tarik u Naiwieng 2022, ka dei ka jingjia ïa kaba ki paidbah ka Mukroh kim lah shuh ban klet, khamtam eh u Bah Chini bad kiwei pat kiba la mynsaw.